khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki kali kit petrol bad diesel ki la sdang ban ïaid biang sha Meghalaya hadien ba ka sorkar ka la pynbiang ïa ki lad pahara. Haba ïakren bad uwei na ki nongkitkam ka Assam Petroleum Mazdoor Union, la ong ba mynta ka sngi kumba 100 tylli ki trok kit umphniang kin poi sha Meghalaya, khamtam sha ki thaiñ Ri Khasi Jaiñtia. La ong ba kumba ka long mynta, 30 tylli ki trok ka BPCL, 25 na ka HPCL, bad kumba 40 haduh 45 tylli ki trok IOCL ki la tikna ban poi sha Meghalaya. La ong ruh ba ka jingai lad pahara ki pulit ka la sdang naduh na Byrnihat. Ka Assam Petroleum Mazdoor Union ka la sangeh ban wan pynpoi umphniang sha Meghalaya hynnin ka sngi, hadien ba ki nongñiah trok ki la pynpaw ïa ka jingsheptieng ïoh ki ngat ha kano kano ka jingjia ba sngewsih namar ka jinglong jingman hadien ka jingjia ha Mukroh ha West Jaiñtia Hills. Kata ka kynhun ka la ong ba watla ka la sdang ban kit umphniang biang sha Meghalaya, kan hap ban peit ngor ruh ha kine ki sngi ïoh don kano kano ka jingjia pyrshah ïa ki dkhot jong ka.